Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kanlong kasian ke baningkong ba usamla pira dot todong ubalong way ni kiting shop bala pau ba haki film kasi unruai bat un aghi haka way ka music video ya ka ba ula ai kerteng shisha kabala long try da mauhi bat ya kabala penbet ban pelat pai ba no haka arpo artrek mentau nailar arajar arpo ha YouTube channel bala tip kom ka Kiki Garat haka por nyo beje janmien haka ni ka music video usamla pira dot todong ula jet ya ka samla la shimti kharsotun bakan long kom kapuran hadien baula dab jet ya ki phongot ki samla ki bakwa bani aklang bat u haka ni ki jingruai ya kan ni ki jingruai la ringdor bala penbet penbiang da usamla Kiki Garat Kubli pi baro hari ke por ngakwa ban pentip pi ba kesan ko ka music video pertama ban release au 3 August arjar arpau hak por nyo baji haka Kiki Garat channel ka kating jota ka jingwai ka di shisha but kata ka di jingwai ban kong banga persang bangan ruai hima dengan ketien kasih te kumta nga syukur pa di pi bar khoj ba kumba pla ju kershane nga te hani ka por ma mrishu banga shu ak jingwai jikiwe de ka jingwai jongahi Takum tak ketika sin benekong banga persang kani. Kini jirwai te i compose DJ Banshan. Dia hadin ketua part ka lyrics tengah lehi manga barwai dengan ruai manga tai. Akaji em jonga na tu panga kendo ya pi mesin jonga kakmen ngamu cingit ka dei dan haki ya tu kana. Semua mengalong tahu nong ak film ngasi ngadi show nong ruai naduk maswai kin naduk apa dang kam khana maswa te menta pan nga sango ba kini ki video semua boseng nga lip sync nga perki sentur lagi jing wajib waite komta nga ko ai tai kabu mengaru nga ko ban nga ko bagi beri kintip bangaru nga don hi tai sur barwai ngam tip kabang nong bang tama hadin maswa shwai ka kitin pareng mo te menta nga ko ban persang hi ka kitin kasi kin ngapai ka kalong komno te komta nga syukur pat naki pai ba kita ki jwai pareng ke bakarteng here alone hadin berkata goodbye hadin kidan ki covers yung kini ki nongrai paring mo balapa te kumta ngal arai kelen ban hikai temna hikai ngalong ba hikai hi la dia nadu pasal ngret tengah hikai hi tengah si ngap ni beri barang rai ke rai kumno te bonsin nga tengah sha influence habon ki western music mo te takara mo ka style jong adu khaplong ha takar kom hi kalong ba phlama on batai pi men shwa hapor ngawan audition na kong shini ngayo barak film shwa kong bat iba pradip kurba kadan we ka film jong ngap kerteng kandai steng te hata ka por ngawan ban audition ku munong ruai ta ma ta ba ngam tip ja yu ngakam sajit ku munong ruai te kam le ngalau sosi tang ba hari ka to sing ayo phone call ba iba perdip yang pikwa na ban ak ne na ba ban ruai te ngin sapin asoi ta pikwa ban ak te ngapan ngasolongo hari na katahi ken kasadang nang tahi ngasate ba ngalai thrai ban ak te kumta tet na saya kejingmut baikating shisha kalong ba kani kadi story shpang ba rangdan ki angot ki samla kadang sekeduk orang fresh ha kadang kita eat thara kejing yalang orang pai si benai ar benai ber kadang kata kejing eat king bar khoi kadang di ke karong basisha perang mi mo ne karong kai ngap tep kasong kejing pai pi ba pistoi bun sing beri orang yalang samla to poli hai benai ben kong ba ali kadang idon kata kejing eat kejing kemen kejing suba pada don than kita ki wei kirong bapat mi ke tu kalau abdi shisha karong ba shisha ne kalau abdi kirong ba su pen bernya mo umrong ta kasong api ki pai ba kon pi pai kata ngathrai mdi tama par khoi ki brio benang silang sen mod pi brio pla yo lok ne pla yo thrai podunang ilang yalang bi lok for dap tang si benai ar benai le ne hapo system bir ka jing i te rang biang ha to ko por ngam ha thrai ngam kam ban batai kata ta hadin kata ting serang ngai ta ba kan ka peni tang itai jing kemen kai ti ko por yang tang yalang sen ki puris kam ki bam la long shisha Kawai kadi nak ni lockdown orang ba ni kum kita ke nong agrong ibon ngala khamdu kakam ma tengah perkhat ban permi film ngim la shoot te tang ji rai fai bala shoot hang ni hajan hang teo dong kam than balik si jaka ba khamma tengila shoot tang hang ni te kum ta ka permi hi pas kawai kadi ka jingkwa jonga hi ban roi biang sai sien ka ketien khasi hi menta bi la shimti te ngila kerja ngi wat lembang nau mentang ngim la men kendo pernah apa kini lockdown te kerja tengi le ka online audition jang nam ta kini ki bri ba kwa ban hanika video thamai jong Kiki Garat te kum ta kidon ku ba
nhiều prangut ki balang hi la shortlist na kong kita ko ba arpong mo ba pha video sing ya de pang yo ba nhiều prangut la shortlist nang ta la shortlist la pe bhang la ong seki ban ak seki kinja music video na kinu kila ak na padang kita menta yo jet pat ila shimti ngila pe na bar ba ila shimti ro ka khambyang karnyeng ka doru ke byang pha thrai te kumta kai bar ka jing ak jing iruk naduk par ngapai par apa video ka byang ka expression jong i kai par shooting ni byang pha na ro ba ka babata yu director ila anang pha bar kum to reaction yo abai kai ngateng teng par kha bila adap ak bon ni mat video mde sim na kong ka jing kerpat namata ki nakil la kaleng jok pat ba ngamon ong ba Sobha ko ba pla kersani ngamal ka por hakini ki films pelami kila bon ma ka thrai ka daw kala po hido 100 million view mata te kumta ngong ba kanili ka sin nong bang arwahi da ka solo jong te kumta nga skur par ken ba phiropin ay ta ka kersan lada pi bangalang sumobit bani ata ka kersan chopi berkata ka solo jongar ka sumobit hi semua ber kersan lem yanga ber khamtam yi la shimti li benang kong mentale hang ni te ma ili thrai rang bon ka jingya lenti jong ile Akajik em chok nga na tu pangakan do ya pi mesin chong nga kakmen nga mo chingit ka day tang haki ya tu kana Kubli barong ada la shimti khas atun nga mut ban petip shapi ba ka music video jang ba ningkong ka shisha in sapalat ya u arpu atrek u menta u benai ha ka Kiki Garrett channel ngai ia ka online audition ka badan ba ki wat actress kasi thamai nam ta ka music video jong Kiki Garrett te bakisan ki bahaya ba ki parlok e jonga te kumta ke nga persang bat nga asa je nga si dan bi ta ka jing thang bangan kendo ki bat namar ngala i bun ki video jong ki di ba pau suda ba di jong na Kiki Garrett production bat jong phira e kum to ki de ba la once khamba bet nya hakini ki music video e ta nga si dan bi ta ka jing thang bangan dan lang pat ba ki bangan yo aklang ngadon tika jing kenyo bat kajing sia ni kong par namar kadang de kasi ni kong changa tamba par badang dan ka shooting pare bat Kiki bat phirar ki pelong comfortable bhaenga ki pen batai lem yang ate andan kam thana bangan da khuslai ba nga hable you next ki la pen batai be yang jai jai narimun cha tanga shi dan interest ki line tamba di banga puli computer engineering pa ngamju yo alat namar kajing puli jang ata ka khang tamba dener banga akan tes Mr. Long ha u ar hajar kha khandai tenar rong tunga azang slur bat nga azang le hi kini modeling e te par banga akan tes Mr. Long e kumsur nga rong top 5 bat nga yo subtitle jang ka best ethnic wear te nang tu panga azang yo hi ki offers e tamba ngam bun sing ka khanglat bet yang akan te menta kum hakini ki por pade te nga perbai itu ka audition pat te kadika kaplila nam ta jang namar ka jingpuli ir ke 4 don exams ke 4 don era ki puras kam ki bam la long shisha Rain api pengkela ya ka berkai jongna ka jing e jongan ningkong te kadi tang bangam bunsing aso bangam lar ban follow ki moves e tamba i Kiki Garrett pad ipen encourage be yang abangan lehi bangan sehi ki banga la na la dia but kumtahi kala akham long suk nam ta jonga ki expressions ne ki iru kila long kumta ken ba namar ipha be ban long natural bet te kalong suk nam ta tamba kamdon jing jar sho nga kadi ka jingla shisha te kumbal oi phira ba kadi phangki kini ki sisam lagi berangsia kendo ki berangsia ye te kumtahi ba kadang pen i ka jingi jengki lang kalang long badang thamai te kumtahi ka hangta po jingrang pen i be kumtahi ba dang don kata ka jingle aran dang daya lit kai lang e kumto ken nga so haladir ba tharai dari banga poya kani ka yu tangala banga le bhashu but first nakani ko music video ru ngaso ba bol nga yo ki comments na po phira but i kikiru ki ang banga biang tanga so bangan tangale tanga la shu ban pen biang la de la dang don ki jungduna ne ki jing bakla e ngadang la ban le bhashu ngakerpa di ki pat ba baro bakin nang ai men sim nang kersan be engi kum bakila ju le man kapor ya te ngako ay kum yang ngaru badang di kasining kong te bakin ai men sim khnang bangan le bhashu shu ban nginya ki la saprang Akajik em chok nga na tu pangakan do ya pi mesin chong nga kakmen nga mo chingit ka day tang haki ya tu kana ki puras kam ki bam la